sempat kublai shibun pi barok kinang sngap ka kyrteng jini ka kubor hani por golong u Jisu nong Nazareth ka kyrteng ka bapo na pat bo ika video sngap shoy nga ka kyrteng Jisu nong Nazareth ka kyrteng ka bapo and proof ipin ka Bible but they kata kadau balei ki jiu kimla ban pdiang ba udai u Khrist don sibun ki jiu bom tip hano la khayu Jisu ha ka tu por namar mdon phone mdon mobile kum bangidon mdon kot khubor mdon TV bangin yepek hano la kha khos em jiu na kata kadau bon ek ke betip hano la khayu Jisu but Kibru kitip syapang ju bau udai na Nazareth. Bau udai na Nazareth. Ba kadau balai ki jiu ki ban pdiang bau Jisu udai utau Khrist. Kawei ni ki dau kolong bau udai na Nazareth. Piti balai namar haga testament barim, haga kotba jong ki jiu. Kani ga kotba ka bangidon haga khti jungi. Nado Genesis hado Malaki. Kayitu ingi ba utau nong sensyar unmi na Bethlehem, Judea. Kat bayo Jisu omsyam latip yu ba udai u Jisu nong Bethlehem. Latip yu da ka perthai baro tu por ku mu Jisu nong Nazareth. Kani ga kyrteng, kani ga kyrteng ga potam ha ka por jonggi apostol. Kawei ni ki daw namar kawei ni ki daw namar umaika ong unong sensyar unmi na Judea. Hari yo Jisu lakhot yu unong Nazareth. Siapa? Ke ka baki brio ha tu por kim tip kadai ba yo Jisu shisha lakha ha Bethlehem Judea. Hari wala da khai u Bethlehem Judea. Umsham la itoyu umsham la khot yu kum Jisu jong ka Bethlehem. Lakhot yu kum Jisu jong ka Nazareth. Ngale chekti nu play. Ki bru ki pet kum no ya Nazareth. Ngan puli pi ha gospel ju Matius kolong ka ba saw kat khot ka ba khat ar. Tiu Jisu wala yosnyo bala set bendi yo Yohanes no pembaptis ula kenria no ba ulek no sha Galilee. Orang Galilee. Baru ula no ya kan Nazareth sengap ha kene de ke por hadin ba la dap lai post nem berta ula ya kan Nazareth namaru jusyong ha Nazareth te ha ne ke por hadin ba pan baptis yu uwan pa she Galilee hare umshom lek shu shala ka shnong na jong Nazareth ulek no sha Kapernaum ula shong na sa Kapernaum ko don ha sejam jong ke duriau kapa syapang jong ke sebulon bat Naphtali. Kenabon pendep ya ke bau Isaya no tulpa udah keren udah ong kari jong ke sebulon bat ke Naphtali. Kabodon sya harub duriau. Sya lendet jong ke Jordan ke Galilee jong ke gentle. Pitip nem ya ke Galilee. Ya ke Galilee ke Nazareth ke don pok Galilee. Pat ya ke Galilee ki jiho tu por ki khore ka kum ke Galilee jong ki gentle. Ki pet ya ka hak ta gadur. Bakane ke Galilee kade ke jaka jong ki gentle. Ki jiu kim jusno tanat ki gentle. Ki pet ya ki kum ki kso. Ngatip keren khor. Mne mga ka Bible ngan batai pi kum no ki jiu ki pet ya ki briu ya ki nong Galilee. Ki pet ki gumne. Ki briu ki ba shong ha ka jingdong. Ki yo iya ke jingsha ba khrau balai ki yo isha khrau na maru Jisu wan shong kene ke jingthol pa jong Isaya sngapa uong ki break ba shong ha ga jingdong ke ta ga jeka jong jingdong ka Galilee ki yo ik jingsha ba khrau but kita ba shong ha ga ridge ha ga them jong ga serni ka jingya ka jingsha ka lawan kumno ki break ki pet ga Galilee ki pet ka bakalong kum ka ri jong ka jingdong tleu but ki break ki wan nang to ki break ki badong naga taga daw kani ktin Galilee lene ki nong Galilee lene nong Nazareth kade ke ktin ka po hakmat ju ki ju
ngan penipi nang gospel jum Matthias, the gospel jum Matthias hi ngan puli pitim ne lakhau Jisu ka snong Joseph kade na Bethlehem here ulek ushong usa ulek tray bella ude misteri hapo Nazareth uya kendo ke meri bat de no kapor ban khano here kawan ko khubor no sem bakan sedon ke sensos te kibru ke de ban lek phashelo gi jong snong jangki hadin de masmi da khubor u Joseph ulek phano shelo ke snong bot yulam ne ke meri bakapun yo ko na ta kapor Marsin poi ha Bethlehem undon jakasho na makibriu kila ya poi la jong gishnong jaki ba undon sho kan hakata kapor undon hotel show ya kameri ban khayo kon te ka khayo kon ngiti bedo ga Christmas story ngi ka khayo kon ha ka sem mra mdai ka sem kula ha ka sem mra Mars ndep nang to hadin balakha hadin ka Bible kham record ki let shelagi ying jonki ki let shele ying ki wan rusta dari mingi bat kilap yo Jisu ki rusta dari mingi ki wan hadin arsnem lada people Bible ha pinlap ba hadin arsnem ki rusta dari mingi ki wan wat yo Jisu ha Jerusalem ba ki ongan ula kha khum sem jonki ju u Herod u Mars yo semua tak kubur balakha khun sem u onghano khayo Khrist kerus ki togi ki nong tho bat ki lungdo ki wan bat ki ongde ban khayo u ha Bethlehem tu pha no ong khele wat yo ha Bethlehem la bishem walami u khana banganga yitho inga khana bangaro ngayo ban wan ban mani u here thumu punyabi u balei ha gajing penpa u la penpa Joseph ba khni u Herod du kwa ban penyap no kulung Jisu te u Joseph ura yo Jisu bat ki phet yap no shari Egypt ka Bible kham record kat nusnem ki sa hari Egypt hadin ngato kan isnem ki wan biang hadin ba ki wan biang namar ba u angel juntra la pen mena ba u Herod ulayap u Herod namar ka jingbitar jo namar umlap yo Jisu penyap igi khonlong Jisu ke ba arsnem shepo namar ba ki rustar ki to pa ki ong la arsnem ngi yo iyo khlor jong u hello tena marba umlabo Herod yo okay na hadin ba u Joseph u banaba u Herod la ya wan mut ban lek pha biang shelo jong shnong shepo Bethlehem hare u yosnyopa ba khum jong her u sanshar haga jaka jo Hercules u sanshar haga jaka jo ba ka babal ka kum ne thot ar fo ar kalong balla ga ba ar thot ar fo ar Matthias habor yosnyo bo Hercules u sanshar ha Judea haga jaka jo khpa jo u Herod ula shifting ban lek shata sha Judea sha Bethlehem Hynrei namar bo bole ula mahami u hagajing posniu ula paipat shakapang Galilee ula lek pasha Galilee ula wan baloshong hagashnong gabal khot kan Nazareth kana bon pendep yega ba kinong ithol pa ide kren on khot yu unong Nazareth hadik ye Jisu ka Bethlehem Judea ula chiri Egypt namar phet ya wan pa mo balei Judea hare don u Hercules u sanshara je ka jong khpa jong Herod kumtao Jisu kumtao Joseph u yala u lam mi yo Jisu ya ka ying jo u sha Nazareth bat ke shong sa ha Nazareth hare hadin jong ka jing shwab ndabo Jisu la he u Yohanes u sedang lagi jing shikri jo u daga penbaptis je gebre u Jisu u lek biang na Galilee u lek u kiusha u lek shadow Judea ban syak pembaptis hadin be syak pembaptis u syong ngatung ani por u benaba u Herod u set bendi u kumtau Jisu lek paino shala Galilee baru sedang ni lagakam ke Galilee gede gishnong ke po hagato ke por ngana tu pi ke ga bejia hadin ba marsinde pembaptis yo Jisu u Yohanes
yo iyo Jisu bawan ono khni ko nang brot jong blai bakit ki pop jong pertai ni tin ke khana nang ta sya baptis hadin kita khot ik to sendran jo ba way ni ta ke sendran jo yonis bu yo sngo yo Jisu uba yo sngo ta ka jing ong jong yonis ula bot yo Jisu u kyrteng u Hynrei ula syam yo para jong u Simon Petros ba mu ula ong yo Petros ngila syam yo Messiah khot bas yonis iwe sabwe u ong ngila syam yo Messiah ya ubah habala batai kalong u Khrist ulong u Khrist but ngiti bitu kana ulai kilai wat pat si Philip u Philip par ulai wat si tak Nathanael but hadit u Philip ul ong Nathanael u Philip te thot sabsan u Philip ula wat yo Nathanael ba lo syam ul ong ngila syam yo taw Moses hukum but kinong tu pa de kita thok u Jisu nong Nazareth u kon jong Joseph but u Nathanael ong kumne u Nathanael ong hato ka eke babha kala panwan na Nazareth u Philip ulai tu bo ong wan hi pek dalade pitim ne ka eke ba pelong yo u Nathanael ban ong ini khtin hato ka eke babha kala pan long na Nazareth namar kam judon ka prophecy kam judon ka jingithol pa bo no sanshar unmi na Galilee but what you can ka title ka kyrteng nong Galilee kada ka kyrteng ka po hakmat jong kijiu naga tara kim jusno tanat balun tada u Philip unang ban keli hato ga eke babha kala pan jana Nazareth haleluya nganopi kampo hangi nirwana jirwa ngayeng lengo ha kaburon u Jisu nong Nazareth ngapela bu ikum yanga ngirwaya ni gesur bat ngina snobang rehmat jung gijiu bapirwaya ni jirwai bapirwaj pa u Jisu nong Nazareth u badeu Khrist pinsha pniap kada balei ki Jiu ki dom katu yu Paul katu igi apostol namar baro kine ki bru ki dei lain ono Paul baro ki dei kinong Galilee u Paul Jisu tenat banyak kendo yo Petros namar ba udei ube udei unong kwai do ka unong tong do ka uba sma do ka udei uri uba big baru bom start u bom nang kum mau nagtaro Jus mo tenat banyak kendo ikinong Galilee at kum nagi kita busi ala khode ka jaka jung tem beseng ke jiya kadau balai ki jiu ki ban pdiang bau Jisu nong Nazareth ude Khrist u Jisu ude Khrist nama bau Jisu ude unong Nazareth hare hangi bitim nem ngirwa ne gesur Jisu bai nong Galilee ya mingira ruaya roba me yap yapli pop jonga baro me map men simba koi dono tendap Jisu bai nong Galilee ngirwa ne gesur Jisu bai nong Galilee lada pirwa khamat jong ki jiu ha ka to ko por ha ka spasem ban kon pinsha Khrist le namar kalong ka bomlat long bau Jisu unwan bau Khrist unwan na Nazareth ngan ya teng be ban kren ublen kur kui pi ngin sekendo ha koi pat ke video